ai kublay ye pi baro ki be jong blay haka keteng jong jisu nong penim kalong ka bakmen shibon ban yo sgo pat sasisin pat ikaktin ke jong blay hakini kapor but hakini kapor ka bamenta kaktin ka ba blay u ai kalong wan kloy hajan jong u lani wan kloy hajan jong u blay pai bat nga shikashiti jong jacob kalanong ka ba sao ka khot ka ba pra kong tu wan hajan yo blay ti un wan hajan jong pi wan hajan jong ublay kalong ka jing khot jong ka tin ka jong ublay bangi kum gibriu ka baningkong ngidi ban wan hajan jong u bat hadien kata ublay un wan hajan jong i ngimtre ban wan hajan jong ublay ngibu teng ban wan hajan jong ublay bat ka simpori ngi ban wan hajan jong ublay hakipor baro jong ka jing im jong i lani ban bu ningkong yo ublay haka jing im ka jong i ublay u khot ingi halang bau prophet Isaiah wat piyo trai kat barang la ban syam yu tu kerpat lani tu khot yu kat bau dang hajan wat piyo trai ngihap ban wat yu ublay ban wan ningkong ha ublay haka jing im ka jong i kitab proverb kalanong ba pra kad khot ka ba khat nyo ublay wonga it ya kita kiba it yanga bat kita kiba wat biang biang yanga kin syam yanga wat biang biang kata kalong ka jing im ka jonga ba jong pi ban wat biang biang yo ublay bat bangin syam yo nang ta ngipet bon kibriu Kiwan hajan jong ublay mdan kono ka jing tangan ka jing sliang yo ublay ha ka jing im ka jong ki bon kilong ying kimtre banwan akhmat jong ublay wong wan shua mapi kiying ki jot ki pra ngipe kadap de ka huri hura balay ka jing kali kalong ba ki klam ai ka baningkong yo ublay pi klam wat yo ublay ha ka jing im ka jong pi David kitab Sam rupulai ke kot ke beningkong ngipet ningkong ulobu yo blay wong a ublay melang ublay jonga dang step ngan wat yame kamen sim jonga ke sliang yame kakwa ban wat yame hakikentien jong jisu wong hanrei pini wat siwai ke hima ke jong ublay kadai yang abat yepi ban wat yo ublay ban wat siwa men step banwat mensngi banwat janmit banwat menmit yoblay haka jing im jongi bonsin ngimtre banwan hajan jong ublay ngi ut man la ka khleman ngi ut babun kam ngi ut bathaj hanrei banwan hajan jong ublay ngimtre banir thu haublay banwat ban ai ka jing pan ka jongi naublay bon sin ngi ong ngi bun kam manu bam bun kam ko ki be ke jong ublay ngi syam bon ki briu kim tre ban ai lani ban wat yo ublay lani ban wan hajan jong ublay kadaw baro kolong baki ong bang bun kam kamar thang ngi pet kala bun kam hadu kata kata kat hadu bakam tre ban wat yo ublay ka kham syam yo jisu ka jing im jong ka bakala bun kam palat Hari kemiri kala wat yo blay kala sngap yo blay haka jing im jongka kala yo ya ka ba ka koridor tam wat apreng ki jing bun ki kam hanrei kala snai ka por kala penlong ye ka por ban wat yo blay bat ban sngap ye ki kentin jong Jisu Kris laong ka hana ka riu kentei kala wat sisa yo blay kala sliang yo blay sisa kala amsia ke jing im jongka banwat yo ublay apreng ke jing jinjar ke jongka ngisyam ublay ulo jubab ke jing duwai ke jongka hak kitab Genesis life ar kalenong ngisyam ke jing im jong Jacob kalau ko bosusat hadu kata-kata hanrei lo ong Jacob ulay le baru angel hapinial ulay kun baru angel hapinial hadu bandel janmit
ulawat yo blay ha ka jing im jung u bat uli kendu bat la kerku yo Jacob kini kilong ki kentin jung u hapinel ngan nom pelat ya me lemda me kerku yang a uli kun bat ublay ula bun kam bat ublay ulawat yo blay ha ka jing im jung u bat khat du khat wai ublay uli kendu yo ya ka jing im jung u Jacob bat ula kerku yo ngapai ya ka jing im jung u Moses ula pertajam show blay ban ai ka jing sliang ka donut jung u ukwa bani i ka buram ka jung u blay ngipai ka jing yai wan ka jing yai amsia ka jung u ka jing trang jung u yo blay ulawan bat yai wan hakmat jung u blay ulawat yo blay ka jing im jung u khadu long ublay ula haban pen i uhaban jubab ya ka jing duai ka jung u kat hadu bo yang nakai buram ka jung u naka khat ka jing isnai ka jung u bat u Moses ulai i ka ingdong ka jung u blay dai na mata kada u Jisu hakikentin jung u wang suk ki batngan bat ka basliang ya ka hok naba an pendap ya ki suk ki batngan bat ki basliang yo blay haka jing im ka jong ki ka kitab sam ka lenong ka baningkong ni jiyo pule ba ka bakren sipang ka jing suk ka basisha jong ubriu hang ni ka ong suk utaw ubriu ubam ya ka jing isla jong ki baman lem ni ubam yang haka lenti jong ki nong pop lem ni ubam syong haka jing syong ki barkibeng uba pun kam haka ketin ka jong ublay ubam kwa ban penserwa kaya ka por haka jeng im jeng u hey uba i jaga sur ka jeng ublay uba sngopha haka hukum jeng utray bat haka hukum jeng u perkat senyasngi kapas ngau tenat hang ni kalong kami ka result hang ni kabaya tu ingi ya uni ubriu unlong kemudian bala thong harut jong kiwa uba say lau so halaka ayom uba kasla jeng ukam telorno ong ka Bible bat ka ai ru ka baule kan man bah baro ka bau trei ukta ka baule ka man roi ka man bah ka jeng im jeng uyo ya ka jeng im ka bakerhai ya ka jeng im jeng ubriu uba start ubam penserwaka ya kapor utip kumno ya ka banri ban suspa ya kapor haka jeng im ka jeng ubriu uba perkhat uba puson ya ka ketin ka jeng ublay ubriu uba wan hajan jeng ublay ubriu uba wat ya ublay ka ai ka baule ka man bah haka jeng im jeng dai na makatagadaw Jacob wong to wan hajan yaw blay te on wan hajan jong pi sngap katakalang kajing ong jong kajing to bokot ningkong mapi ningkong mga ngahapan wan nakmat jong blay lakalong kumno kajing im langa kordet langa jenjar langa kemen ningkong pengadaiban wan hajan jong blay lada pin puli pnia kisau gospel pin syambon kibriu hapdeng kijing jinjar kijing sosat jong kijing im habakiwat yo blay habakiwan hajan jong Jesu Kris wisna yaki upan khia yaki tangkawai kabawi i ya kijing im jong gini kibriu kalong kijing im jong kijing wat yo Jesu Kris kiwan banwat yo kiwan banwat yu blay kisliang yu blay banyok ya ba ublay un pelai lut uwan kiwan wat yu kawai ke nuksang ipet ke gospel Markus nyau ke lenong ngisyam ke tu ke kentai ke nong Greek ke kenja siro Phoenicia ngisyam ke lakerpat yu Jesu Kris ba un bekno itok suot na ke kun jongka kai ke jingkeli hang ni kalong kai ke ba ujisu ujubab wong ai ban pen kedang syua ye ki khon na ba amdai ban syim ke jingbam jo ki khon bat ban bread akik so kala challenge
Kala kop yo Jesus Christ. Kala keren ni kejeng keren ke bakrau. Kala wan wat. Kala amsia. Kala don bet marjan baru blay. Kampelat yo Jesus. Kala challenge you. Kala yang markmat. Kampet nakajaka badan ublay. Kayang bet baru Jesus Christ ka challenge you. Shisha ko try ko ong. Wat kita kiksaw apo kami kibam na kibaluwet yung kikon. Ujisu apo upet ya kajing sliang ka jongka. Upet ya kajing nget ka jongka. Upet ya kata kajing yay don rengkat ka jongka. Baka wan hajan jong ublay. Ujisu ong namar kani kajing ong jongpa. Namar kani kajing yay wan ka jongpa. Palawan wat ya nga. Tok hilay no, tok suot ulami no nagakon jongka. Kani ka Bible kaya to yangi, bakala poy siyeng, bat kala siyam yakakon, balapan kya yaka. Hallelujah! Oh, hallelujah! Ublay jongi, habang iwan ningkong. Kakay kabaar kabadya kalong, uwan sa maupat, ban penkya, ban le kakamba ekajing im kajongi. Ngisyam gitu ko kentay ka pang misnam lakhat arsnem kay kabadya kalanut pan kentur hapdeng upat ba ubobon kalanget yaw Jesus Christ kala kut jengmut panwan hajan jengu kalaang nabangan siyok tangi gidan kop jengu ngan sayok ya tang siyok pan kta igidan kop mentangan yang, mentangan ya, bat ngan kentur yaw ni upat ba. Ngan yale hadu pangadayo, ya kendu yaw blay. Ngan wab yaw Jisu. Ngan wab yaw Jisu. Ngan keta yaw Jisu. Watkat ni upat ba ngan kentur bat hadu pangadayo. Sengap kajing seliang ba kajing tengan kejongka. Kat arsnem. Kam syum layo kajing penkia nang no ru kalalet hajan jong ublay bad ublay ulay iya ka ulakta ula penkia ya ka kabor jengu kalamino no bad kene ka kentay kalayo kya. Oh, praise the Lord. Oh, kajinget kajongka ngipet unowa bad kalong yeng laong bakilalaj im palay kilaj im, kadi kibriw kibasyap ting yo blay. Kadi kalong yeng kabakwan hajan jong blay. Paro kilong yeng hakatukipor, kimtre ban syania, kimtre ban wahat yo blay. Andre ublay ula syam sngobhaya kini kayeng. Namar kalong yeng kabawat yo blay, kabatrang yo blay. Unowa, ilok jong usyam uhambat ujapet. Kilayo pan lajim na kani kajing pensilay kaba ublay uthe akini ka perthay udon kayeng balatay da kanong rim jo kaktien jong ublay kaba unget haublay usyania haublay day na makatakadaw ko kikistan ko kibriw ka jong ublay ka Bible ko ang lada utray tay kayeng kiminot lena ay kibatay ka ublay ukularing iya kini kakelipan. Kat baganang krani bi ublay uang ini kikenti ni kikitab jong Jeremiah. Kalanong ka ba arpu kenday bagadakot ka ba katlay. Wong pinwat yang bat pinsyam yang ama pinwat yang dagadonut baro. Pinwat yang bat pinsyam yang haka kitab Jeremiah lay fulay gadakot ka balay. Wong kot yang ngan jubab yame bat ngan pen yame ya ki ai ki bakrau ya ki ba memem tip hakiway pat ki kentien to wan hajan jonga ong ublay di unwan hajan jong pi kadonut ka basliang kadonut ka batrang ya ublay ka Bible ki tu ingi kitab Psalm sa puar kalanong kong kumasliang ukairang ikiwa kumta kasliang kamansim jonga yame ablay. Kisis pa arpongut kisenran.
Hakikam ki apostol ar kalenong. Ngisyam kini ki banget. Kila sliang hado kata-kata yu mensi bukut. Manbau jisu ang ap akakamra kabahaneng. O ngipay ikajing sliang. Bat kajing yay ap kajongki. Ban yo ya umensi bukut ya kajing im jongki. Kila tangan. Kila sliang bat kila ap. Kila ap bat yay ap. Kila ap bat yay ap. Hadu bakindayo. Ki ap hakajing dorangkat kajong ublay. Hakajing duay, hakajing pulih kektin. Kila ap ya kekular jong ujisu. Ujisu ulap ha yo mensim bukoy. Mensim bukoy ulawan. Hakajing im jong kini kibriu. Ki sispa ar pangut ki senran. Ki basliang bat ap yo mensim bukoy. Ko ki bae ki jong ublay. Nakabenta jong abat jong pipat. Kibriu ki batray ka kam ka jong ublay. Kibriu ki basliang ki basyakriyo try. Apostol Paul wong kwa hir-hir. Sliang hir-hir ki jing ay ki bakenjaman sim. Hanray kamtam bapinyo iya tu lupa. Kwa palat. Sliang hir-hir hakadonut jong pi. Pinyo ya ki bakenjaman sim. Na kikti ki jong ublay. Hatung isliang hir-hir ya kijing ay kibakan jaman sim. Hatung isliang kum kalong ying banwan bat banyay wana kamat jong ublay. Hakato kajing imba shimet jong akasliang mo. Kasyong hakajing sliang kabashimet kajong pi. Banwat ya ublay kat baudang hajan. Yo ba hakatakas ngi kuslay bat ngi babi bam jukut. Balay bangam syubwat yu blay. Balay bangam wat yu blay kijing sya jengit kijonga. Balay bangam wat yu blay. Ngakmi penban si kijing jeng kajing. Ngakmi penban si kijing runar jeng ikon. Ngikmi ya kijing Oh piang gilumba akajing im jonga akaying kajonga. Ulok jonga kumta. Ulapet, ilok denga kumta. Gikun denga kumta. Hatu kajingkeli kelong, pila sliang mo yoblay. Pilawan sisa kumbakahana kelawan. Kelayam kelalenyar hakmat jungublay. Pilawan kumbawan kekentay kebapang misnam. Banyai wanak mat jong ublay. Banyai ut au blay. Hakajing im ka jong pi. Day na mata kada uji suwong sok kibatangan bat kibasliang ya kahop nabaan pandap ya ki. Kumnung isliang ya ublay hakajing im jongi. Kamda day ka bagin syakri kabatang na lor ya ublay. Re ublay upet ya kadonut jong abat jong pi. Katnung isliang. Bonsin ngiduk tiak ngiduk dem. Namar bangi id yu blay. Namar bangi sliang yu. Ani tu ipila dak mdon kajing sliang ba kajing tengan. Piapan paino syu blay. Paunbu akadok nut jung pi kajing sliang ba kajing tengan. Haba ong ba sliang ladam yo bandi mlong. Haba tengan ladam yo ba mlong tulot ubriu la ban yap. Kogi baik ke jong ublay. Kumnupat kemensim jong pi. Ujisu ong om tang da ukpu ba ubri wan im. Handray da keketin ke jong ublay. Kabala mino nakasyuntur jong u. Hatung isliang. Udibet menew loong. Ublay melang ublay jonga. Dang step ngan waat yami. Kemensim jonga kasliang yami. Kamansim juga agak seliang ya me. Ne ngipet ciki mau siang ngipet ciki lomba. Ngipet ciki jingele ngipet ciki jinge sudah. Manu bom don jinge. Manu bom pun kam. Hatung isnapor. Hatung isnai kapor kom bakamiri. Kalau isnai kapor kaban syong baik ban ngap yo Jesus Christ. Kalawat ningkong ya ublay hakajing im jongka. Ublay upet ya kadonut jengi. Upet ya kata kajing sliang kadonut jengi. Katnong isliang.
Ujeka bagabakado loong hapinial. Hadin habawi lempat baru angel. Wangan numpelat yami. Lemda mekerku yang ha. Try ngan yai wana jan jome. Ngan yai od akmat jome. Ya kini ki kenrom ki kenram. Haka yeng ke jonga. Kijing kijing ele akalong yeng ke jonga. Ngan yai wana jan jome. Ngan yai pensengau setia yami. Ngan yai telia yami. Ngan yai wan hajan jome. Ngan yai tiet ke jingkang ke jonga. Hadu bagai ke jingkang jong ublay ke daple. Moses ulat tiet bat yai tiet. Hadu ba ublay unday yang nagaket ke jing isnay jong u. Madong Moses ngajubab. Ya ke jing duay ke jong me. Kahana kelayok kun sinrang. Namar bakala tiet ya ka jingkang kalawan ban pensngau setia yo blay kala tlia yo blay kadi ka Greek ka kenja siro Finisia kala challenge yo Jesus Christ kala don be antu kampet ka wab yo blay ka bat yo blay ya ka jing im jongka kala challenge wat kikso ru kipam nakibal wet jong kikun jong u ko ki ba e ki jong ublay kat nungut nap deng jong pi sliang sisa ya ublay ya ka jing im jong pi ublay un pendap wong wan hajan jonga kata ka ka beningkong ningkong mapi ban wan hajan jong ublay ka baar ublay un wan hajan jong pi ublay un kur kui pi un penla ya pi nado ka ka klip mat ka bamenta akwa banduay na ka benta jong pi ra ikikti ki jong pi ra ikikti jong pi ba ublay unbo ik jing sliang baga jing tangan na po jong pi ba pinwat yo ublay daga do anot baro ra ikikti ki jong pi o ra ikikti ki jong pi ublay un kurku pi baro ki bara ikikti ublay un kurku pi baro ki bara ikikti unbo apo jong pi ki jing sliang ko try nga duay nakabenta kini kibriu ki jome ki bara ekikti jongki hakmat jome meni kendo meni syam ya ki jing ki jongki baro ki jing ele jongki ki jing em jongki men ai ki jing da thai ki ko kanrat men weng ki jing jongki men jubab ki jing duai men jubab ki wai ka baki sliang ki anot na me ko try bet abaki wan bat ki yai wan hajan jong me ko kenrat penla iki try jubab ya ki jing don kam jong ki baro ha ki jing im jong ki kurku iki ko kenrat ba e jonga ben sait bor ki bakin ngla ban yai wan hajan jong me ban wat ya me ha ki jing im jong ki kat ba ki dang syam ya me ko kenrat ha ki keteng jong ji sung dwai amen ublay un kurku ipi